Ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2022 ka dei ka sngi kaba khraw bad kaba sah jingkynmaw ïa uwei pa uwei u nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya, namar ba ka jylla Meghalaya kan kynjoh sha ka 50 snem ïa ka jingïoh jylla kaba pura ka jong ka. Kum shi bynta ban pyniphuh iphieng ïa katei ka sngi ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla ba pura, na ka liang ka sorkar jylla ka la pynïaid shait shait ïa ki kam ki jam. Hynrei ka ban sngew sarong bad ka ban donkam tam ha katei ka sngi hi ka long ruh ban kynmaw burom ïa ki baroh ki riew rangbah kiba la aiti ïa lade met bad mynsiem ban ïakhun ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Kum shi bynta ban kynmaw burom bad ban ai ïa ka nam ïa ki riew rangbah kiba la ïakhun met bad mynsiem ban pynïoh jylla kaba pura, wat la kam dei na kylleng ka jylla, hynrei na ka liang u Ri Bhoi News mynta ka kynti u la hiar sha katto katne tylli ki shnong na ki thaiñ Ri Bhoi ban ïakynduh bad ban sngap ïa ka khana jong ki katto katne ngut ki nongïakhun ban pynïoh jylla na ka thaiñ Ri Bhoi, ban sngap ïa ka khana kaba kine ki riew rangbah ki don ban pashat sha ki longdien halor ka jingïakhun ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Bun na kine ki riew rangbah mynta kiba dang don ha ka sla pyrthei ki la don hapdeng ka rta kaba 85 snem ka rta, bad ki don ruh kiba la don 75 snem ka rta. Ka jingïakhun ban ïoh ïa ka jylla ba pura ka la sdang naduh u snem 1950 bad la lah ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura ha u snem 1972, kaba dei lyngba ka jingïakhun dohïap jong ki kaba la pynurlong thiaw ban ïoh jylla pura, bad dei ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 1972 ka sorkar India hapoh ka jingsynshar ka Indira Gandhi kum ka Prime Minister ka la pynbna jylla pura ïa ka Ri Lum Khasi ba kynthup ïa ka Ri Lum Garo kaba ha katei ka por. Ka jylla Ri Lum jong ngi la jer la thoh bad la suit la shor kum ka Meghalaya, ïa kaba la tip kum ka Ri ki Lyoh, bad la pynïakhlad noh ïa ka Ri Lum jong ngi na ka jingshah kynthup hapoh ka sorkar jylla Assam kaba la ri la sumar shuwa kata. Hynrei ka jingkylli mynta ka long, hato kita ki rangïaleh rangïakhun kiba dang im dang ring mynsiem haduh mynta mynne kin shah kynthup ne em ha ka thup sah kynmaw ka jingrakhe ïa kat katei ka jingpynkhreh ïa ka Jubili Ksiar ka jylla? Ki riew tymmen kiba dang im, kiba long ki nongïakhun ban ïoh jylla pura, kiba u Ri Bhoi News u la ïoh kyrteng ha ka jingbud dien kaba jar jar, ki kynthup ïa u Bah Thrur Nongspung, 85 snem ka rta, na ka shnong Thad, u Bah Jwi Lapang, 83 snem ka rta, na ka shnong Umkei, kiwei pat na ka shnong Thad ki kynthup sa ïa u Bah Krin Nongspung, 80 snem ka rta, u Bah Iris Shadap, 75 snem ka rta, u Bah Phriman Rangtong, 73 snem ka rta, u Bah Ekling Makdoh, 70 snem ka rta, u Bah Dio Rangtong, 70 snem ka rta, u Bah Phimwel Rangtong, 67 snem ka rta, bad u Bah Jerlis Shadap, 62 snem ka rta, kiba na ka shnong Rongmesek pat ki kynthup ïa u Bah Joy Taro bad u Bah Chikhraw Timung. Ki jong nga ïa jok wi se. Kwah kata ka hok ki de. Hap chei ki chai. Kum ba la chai jingit. Ka hok ka rti i ka si ka ra. Ban ïoh sla ka hok. Por kaba ïakhun ba phi, ba phi dang ïaleh ïa kane ka Hill State. Na ka liang ka sorkar Assam hato ka por ka la don ne em ka jingwan pynbiej pynthame ïa phi sha ban sangeh? Ere, la ki. Nut ki ma ïa la, ïa la de. Abom se. Kenan nga du blau ding lati kani. Ra lai phut yu. Tulu ding. Pulit thi ding lati mu yer tu ongi. Tu. Kini Assam de chai. Ka bit bare ni ka bru. Ti ba kai ba ïoh ba. Listed. Mynta ba ïoh i se. La dung tu sang por ai. Ka dung tang ai kwah mo jai ku snam ki. Namar ba la jai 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 tu tom. Su ngai su bim. Elore. Tang i te ha ka por kaba ngi ïaleh ïa kane ka Hill State. Kaba la sdang nyngkong te long ba ngi sngewthuh ba ka sorkar Assam ha kato ka por Ka thmu ban pynrung ïa ka ktien Assamese ha ka thoh ka pule. Te na kata ka daw ngim sngew ïahap re. Te ki la mih ki jingïakren kiba bun. Hynrei ngi ngi shim ha shiteng, ym dei ba ngi ïoh naduh ba sdang ma ngi. Kaba ngi sdang ma ngi te ka dei beit tang ha ka por kaba la mih syndon ka por kaba ngin hap ban ïa leh direct action. Khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingthmu. Hynrei hadien kata, ynda ba ngi la ïa mih nangtai na shnong Thad, ngi ïa mih haduh 26 ngut ngi ïa mih. Ïa mih 27 tang ba long ba don kiba la tymmen, kim shah shuh ban ïa, te ki la ïa reject noh, te ngi to ïa rung ba tok 26 ngut. Bad ha kane ka jingïarung patok ka jong ngi 26 ngut, ki set nyngkong ïa ngi hangtei ha Shillong. Te ha kata ka jingset jong ki hangtei ha Shillong, ka jaka kaba khapngiah, jaka kabym biang, te ka thiah ka dem ruh kam ïa, te ki rah noh ïa ngi sha Guwahati. Ki rah noh ïa ngi sha Guwahati, ki set ïa ngi ha Guwahati. Ha ka jingshisha ngi dei ban sah 60 sngi. Hynrei namar ba ynda ki la bishar ha Byrni, ki wanrah ïa ngi ban bishar ha Byrni, ynda ki la wanrah ïa ngi ban bishar ha Byrni, te ngi, ki map noh ïa ngi shi saw sngi. Saw sngi, dei lai sngi. Te ka sah 57. Te ngi sah 57 ngut. Ha kaba ngi don 400 ngut ki, 300 ngut ha ka group jong ngi. Ha kaba u leader jong ngi u dei u Bah Tiroi, u Bah Aris Basaiawmoit, nangta Bah Jim Khyriem, nangta bad uwei nangta na Rtiang, Bah Morris. Te ki dei ki leader kiba set, kiba buh ïa ngi hangtei Guwahati. Te ha ka jingset patok ïa ngi ha Guwahati te ka dei ka jaka ka bam ka dih te ki la pynbiang hi, tang ba ka thiah ka dem te kam da kina hi. Te ka jingpynshitom ha patok te ka shu long ba ki ai bam duna, hynrei ym da don ruh kata ka jingpynshitom namar ngi ruh ngim da ïaleh kulmar hi hapoh patok te. Kata ka dei ka story kaba ngi don ha patok. Te ynda ngi la mih na patok te ki pynshong ïa ngi ha Mawlai shi miet, nangta pat ngi ïa leit phai noh sha ki shnong ki shnong. Kiba na sha Mawkyrwat, ki shnong Saiñ, ka thaiñ West, kiba bun na West hi, nangne na Ri Bhoi te ngi don na Raitong 12 ngut, na te na Khlieh Umtrew ki don hynñiew ngut, na Sungku iwei, nangta na Umsiew lai ngut, nangta na Mawtneng iwei, nangne na Kwinaiñ iwei, nangta nangne na Umsonlem jingshisha ki don ar ngut, tang ba dang sah dei tang uwei. Kita ki dei kiba ngi mih khmat nangne na Ri Bhoi. Kumba katno ngut ki don nangne na Ri Bhoi kiba la mih khmat baroh? 54. Haba peit deng ka, don kata ka list tu. 54. Bakla ka, 54 ngut ki don. Te na kine ki 54 ngut, katno ngut kiba dang don bad katno ngut kiba la khlad noh na ka pyrthei? Te ki nga la buh da ka record kaba ïa. Na Thad te ki don tang hynriew ngut kiba dang sah. Ka por kaba ki wanrah ïa ka sub state kein kaba ngi ïa sngew pyrshah palat. ki wanrah ïa ka sopstieh. Te namar ba ngi sngewthuh ba kam biang kein kata ka jingwanrah jong ki ïa ka sopstieh. Te ngi ïaleh, ngi ïakhun beit ban ïoh ïa ka full state. Dei na kata ka daw ki set patok ïa ngi. Te ngi pat te ngi ong ba nyngkong ka dei ban long ïa u pud u sam. Shuwa ba phin ai ïa ka state kaba pura, lane shuwa ba ngin ïoh state pura, dei ban ïoh ïa ka jingpynbeit ïa u pud u sam ha khmat duh. Hynrei kata ruh kam urlong. Namar kine kiba nang kwah ban shu nang ïoh te phi. Te na ka liang jong ngi pat te ngim sngew ïahap re kata. Te ka lynti kaba ngi ïoh ïa kane te ka long ba hadien ba ngi la ïa mih na Patok, la poi Patok, te ka wan ka Indira ha Shillong, naduh na kaba hiar airplane ka na tei te ka la maiong bad ka lama, katu ka por te dei ka lama syntiew. Te kiba volunteer jong ngi kiba dang, kiba ïasah sha bar te, bad Jaintia bad West, ka ruh te um don re. Te ki ïa mih ban ïa ïeng lain. Te kane ka Indira ruh ka, te hadien 14 sngi ka khot ïa ki 14 ngut ki leader ki jong ngi jong Bah Hoping, khot shithi sha Guwahati ban ïa kren kaei kaba phi kwah bad ngan sa rah ïa ka sha ka cabinet. Te nangta da ka la ri te tang hadien ha ka snem 72. Te ka wan pynbna noh ïa ka state kaba pura. Tang ba khlem pud khlem sam. Halor kane te long kaei kaba ngi don ban ong te ka long ba kine ki seng bhalang, kine ki seng trei mon sngewbha, kin ïa mih kein shakhmat. Hynrei lada shu ïeh ïa kumne te kan ym poi hi ruh shano shano ruh. Te lada shu shaniah hi tang ha ka sorkar te nga ha ka jingïohi jong nga te ba na ka liang ka sorkar hi te ka shu dei tang ka jingpynbieit. Ngin leh, ngin leh, ngin leh, ngin leh, hynrei ym poi ruh shano shano. Te hynrei kine ki seng bhalang, mo, kum ka RBYF kaba don ha Ri Bhoi. Nangta kine ki FKJGP, ki don kine ki seng kiba ïa ka jingshisha, kine ki la dei ban khura. Te hynrei kumba long kumta te kine ruh, ngi kumba na ka liang jong ngi u paidbah lane u paidbah ruh um ïasnoh kti lang hi ruh bad ki. Da ka la, namar kine ki politician ki don na kawei ka liang, kine ki seng bhalang ki don kawei ka liang. Te ban ong, shu nang ong shuh shano poi ka to pud sam. Lada ka jingïatreilang kam don, ka jingsngewthuh jingmut kam don, jingshisha ka sorkar bad kine ki seng bhalang kin don tang kawei ka thong. Te hynrei nang leit pynbeit u seng bhalang, nang object u sorkar, te ym poi shano. Ha ka jingïohi jong nga te ym poi ruh shano shano. Nangta kaei kaba nga ïohi ka long ba kite ki khap border shatei kiba bun hi ki long kat kiba nga la lap kein, ki ong ngi kham suk ban don bad u Assam. Namar ba u Assam te da dei ba ngi leit register jaka ruh um da shim pisa da kata, te ka jinglut ruh ka duna, nangta phi leit mynta te lashai la ïoh, katba kane ka state ka jong ngi te da phi leit, te ka shim por ki bnai ban dep te ka registration ïa ki khyndew ki shyiap ruh te. Ei bym kwah ïa ka suk phi. Nga ha ka jingsngew jong nga ïa te ban ong khlem biang pud u sam te ka jingrakhe ka shu long ha suiñ. Ka long ha suiñ. Namar balei rakhe kein, hynrei ym poi re. Ngin ïakhih. Ngim ïoh hi re kata ka jinglaitluid phi kaba pura. Nga ha ka jingïohi jong nga ka dei kata. Ngin rakhe ïa kata ka jingdap 50 snem. Hynrei ngi dang don hi ha itai i bynta ba ngim pat don ka jingïasngewthuh bad kine ki para marjan. Ka jingshisha ka long briew man briew kaba ngi ïa te long ba ka jingsngewthuh jingmut ka donkam. Te haba la biang pat u pud u sam te lada dei ba ïatur mano mano ruh la lah kein ban kem ban weng. Te lada ym pat biang pat u pud u sam te ka shu long kam kai phi.